Ka jinglong jingman hakitan kapur ke jela Assam bat Meghalaya ha ka ban reungot ki breu kila syak set yap ha ka snong mukro hadin ka jingmi ka jingyakan at bat dang don ha kadang don ha padeng ka jingshong sir hin rai lala ban tem yaka na ka jing sapriang namar ka jing perking jong ki bor pahara. Hakawai pat kaliang ha shilong bun na ki nongshong dukan khamtam ha kindai lat yaudu bat katu kat ne ki wei pat ki jaka kila zang ban ple biang ya ki dukan jong ki menta ka sngi la ban kedo hang ne ba bun na ki dukan ha ki ne ki jaka la khang nado ka sngi palai lawan ra kumba sau teli ki perton pulet jong ka sarkar pedeng ban pahara ha nong ba shilong jowai ban nongpo ban pentikna ban don ka shongsuk shongsngan ha ka jela Ketenat ki kampok yang ke sarkar jela kala beteng ya ke jingkang ye ki mobile internet na ke benta ki sau pra kenta ban wan kata nadu ka shipho beje men step jong ka apun ru tarik bat kane ke jingkang internet ha ka sin ke balai kan trekam hadu ka shipho beje jong ka step apu pra tarik